Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Menta ka janmi jong khatnyo tarik nailur arajar arpusan ka khasi student union mau khar circle kla pelong ye ka jingelang sngolam hawai MCE nak menta ka jingja that ka mensiem jong i hybrid insap hiraling do mau nai pat kumjuru ban penrami ki riu thrang snam ki bar khat jubor ka jing em jong i habakaran nakani ka jingelang sngolam uhe pulet bla song that wabat menta kup urang ba snong jong kare samthia uba mari hom khar karang loong bak bakini ki ki de ki jingja ki bas ngutriam haba kamdan shu ka jingsingan haka emlang kasalang nakabanta ki khana ki khlung wat bakin mi na laying ru uloong bapan penkelaya kani kamdai tang kabanta jong sarkar ni ki pulet handai ka dei ka kamram jong ka emlang kasalang bandan ya kamen simbrio shushu lakarpat iki pat ba bakim dei shu bandang pensapriang ya ka dur blalap ya ka medyap jong i insapira namar bakan kata bha handai ki di ban bu da ka dur ka ba bahabrio bat ka dur ka ba phu samrhe jong i haka por bidang em khanang ba inyo ya ka bishar hok Wala day soon makana katlo para bahet ani kamu am kwa banom ban come to conclusions taman rei hadu ban ktakti khlung ngamnang mudur ngam kwa banom ei mata banong magajang kumno bagalong kumno hadu manginiyo official statement ng police department ngaskuntu tangan way tongin island ng police department ka pendak ka kam ka jongki kila approve menchwa kidan ki case ba kumpine bagila approve ba kila ban kami ta ki break bala le ka kam tangani way ngong babun sin ni set kaman tang hadin blakem all ayo kem tala penyu dan rei what is the follow up action katak bangim jule ngang su kum ka society menta ki happen pet but follow up hadu bandal akut ban ngakan ma garan ko ka case live post nya mchwa ka ba kidon ka tong ni senglong kami ki ba follow up ita case but hadu bikin yo conviction menta ubale ya kam snail hadu menta dang songel jail and he got life imprisonment but kata ka day because of follow up action na ka society ngakan pa lada ka day gani ka case lada ka day ka case ka ba le don body ni klung ini ban ensure kong society bau ta bole de ban poi hadu ka bakut bat kini ija kam kini ija lada ngi kong society ngimla ban kendit bedrio as a society kan ja kum kini ki basosi isu ya isosi but hadin to there we get back to normal dan ringang asoba kari babakla ban ni ide ban pa kong society ban no ngimsa ban long kum kan ni society ngin ya nim dei ban sha kan ni ka society jungi kan long kum ni abai thon ma sau snam ru im sok chu ayeng but im long safe chu ayeng la jong ayeng la jong im long safe su tamut im dan ka safety hang ni po ka city jungi ba ka chnong jungi ban nga try ban ban kala kan ni am dei ka government kam dei ka police department ka try ni ham ong yeladi ba I have to be a part ban pelong ni ta ka chnong ma jong a kan long safe and secure but macam berpatang ni kawai ba kitu ba yo ya ka screenshot ni lung apor balak ka mat ni apor ba yo ya ka screenshot matam pa sunu ru let us remember ya I bedur ba beri ni impwa ba kema I da bedur ka bangilap I ba that is not it's not right but kaso ka tang situ ki bayu ka sam dengan kerpat itu bedon ku bedur suba delete no I ingin buat yang kedua bagi apor bilang dah beriu, but apor bilang ini. Ngatrai kata, kali we do justice
for the small baby child.